Mario yo i ya ka khubor bagi samla kan thei ki bala let Thep Khot Thep sla ban yo Rukom Shipai BSF ki sngosi bala penyang lan lemo lang yaki bat ki cenrang haka artre unai lor arja arpusan ha BSF cam ha maupat ka hinyo trap integrated territorial organization HITO Central Executive Committee haka jingelam uba donbok dakar u president kala let Mardor ban yakren bat ki he jong kani katanat Shipai. Kahito kalai kren baru OP Upadhyay Inspector General ke BSF Meghalaya lingba ka phone haka baula pha ya kren baru Rajiv KR Sharma Commandant namar ka jingbam don hi dalade haka tega Jakarta Raikam ha umpling. Hadir ke jing kren baru teu he Shipai BSF uba don bok ula ong baki bor Shipai kila Pynbeit bakin penyang lain la ka jong ya ki samla kan thai bat ki samla senrang ban Thep ya ki application form jong ki haki camped baper hakeleng ka jella haki sngi ban wan. Ka organisation kala kenturu yaki khon samla ban bot Ryntih yaki kendon jong ka recruitment rally namarkan deihi ka jingmento yaki ulaong bagi khon samla ki dei ban pej banya kat kum ki jaka bagi dei ban Thep application om ban shulet cheki kam ki bam dei na ka benta jong ki namar labu halaki jong ki tarik tanagalyang ko jongi mentasi hadin bi itu ka kubor ha Shillong Mail ba habi dei kan ni ka jing Thep kam jong ki BSF bersang mentasi amopat kelak don kata ka benci jing ong ba kim yobut lan da arteli na bentai kentai sentang la ka jong handai ki bot ju lan ba kelak ni ka law and order problem tu apa ki haban wan ni kulit dan kalian ko jongi ngi smokya pat ngila phone bot show long head jing ki aji Mr. Upadhyay te haga ji kren phone tu i don chapo shabar te la refer ban kan do bat CEO Rajiv Sharma. Karena kalian ko jongi hadin bangi lai kondo ngilai ekran te ngila request ba ban bo no la ka jong ka liang ki kenthai la ka jong sintang ka jong tamarsen hang to him bangi de phone aji te liang aji la phone i mai pat la phone chatai bat ki la Pynbeit menta kala de la kenthai la ka jong sintang la ka jong te bat ngilai ekran sabun ki mat abia dei ba kane te kani ketika list bat ni kenturi na ki ba letendap kam ba subha banyara do kolom ronglu apa pe pendap ye ko form bat jal subha banya pendap in capital block lane in capital block leta fe ki dakhe be ban khamsuk ba kin shimru ba namar ga jingbon te habi de ber kani phi lai i ba pe kum kani ka block jong ka milli mosanram shila bolagan changthuk la thok ka tarik khangni pati kani ka morung kreng mo plang ta tharai phla ye yi kani ka les kat kum kini ka tarik ka ba pidei ban yu ndei ban nong ka ki bada ka wai kan wan ha ka wai ka singi ka bundei ye ka to ginum pediang dalele ba ni la de kran ye te la da ka dan kanu ka jinge apa sa subha ban kan tip changi lengba ka email ka jungi ane sa tho changi ru ta ngin sa shimkia bat ngin sia panrap hi ngin sia ban kran ban khamsuk kini ki khana ban apply kam bat ha ka par be Thep kam ru subha dalam ki badan guram dan Khot pan yele shongshit namar kani ka dei na bentai ka jong phi namar ka kala bah karpang hi lais pa ka kum ka domicile jong ka state of Meghalaya bat ko bai ru ki tu hi ke bom dan ha ka to ka singi kum kani ka les subha na yawan rei tang ik ti ki bala don ha kani ka les ye ke la ban le submit ka to form ka kum ka ba yu tai kani ka les min sa ai lingba jong Shillong Mail ken seperti itu ya ka detail kena kalian ko jongi la kapat ba lokno dei ban pensuk i khna hakata ka ba yu wala ka duna ka counter la bundu asli kan dan de ko wai dei nadu la shai ka sin nadu mentai ka kila ya phone ba ikan thei la ka jong sbat la ka jong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lan ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.